kaburam mat ke jingok kolong show blay na ai ko blay ya pi ha kerteng try jong Yesus Kristus blay unda yo ban ker khuno ya pi ka ba pidang pele jimot ya ka tien ga jong blay lamba ka ne ka audio hapdeng ke situation ke ba jong jing em ke jing long jing man ha ka im lang ka sa lang ha ka ri bat ka jat ban rio ba ka perthai baro ka wei ha ka ba ke bangai kim yo ban ya sang lang mu ju lang han renga shim ya ka ne ka kabu ban ya sam shapi na ka tien ga jong blay ngin ya phai lang bat nga na ka kitab Jingrwai Sngewsynei ka nong ba san ka khot ka ba ar phu wei Jingrwai Sngewsynei ka nong ba san ka khot ka ba ar phu wei hi ken tien ka ba ong kum ne do pen phai ma me yang i shmia try de on pen phai yang i do pen thmai ye ki sngi jong i kum ba men barem do pen phai ma me yang i shmia try de on pen phai yang i do pen thmai ye ki sngi jong i kum ba men barem ka kitab Jingrwai Sngewsynei ka de ka kitab ko ba teng na ka kitab jong nong YouTube pa u Jeremiah ka de ka kitab ka yo thu yang i ya ka jing pai do not u prophet Jeremiah yi ki ken tien jong ka jing Sngewsi ki ba wan na ka do not jong u habu yo i ya ka ka bala jia ya ka nong ba Jerusalem men bala ring mrau ya ki pai lang jong blai sha Babylon ki nong Babylon ki la penjot ya ka nong ba Jerusalem ki la penjot ru ya ka temple ka badan ha ka ta ka nong ba kata ka jingjia kala pen long yu Jeremiah ban ya thu ya ka jing pai do no jong u ka ban ya Sngewsi bat ka jing thang ka men sem ka jong u ban pen pawak ba ka jong try ya ka bagi la ban yo i lang ba ka ka kitab ka bagi ong ka Jingrwai Sngewsynei u Jeremiah la yam Sngewsynei ya ka ka bala jia ya ka dong ba Jerusalem bat ka temple jong blai u Jeremiah la kale yo blai kumno bakala ban long kumne au blai kadika kitab kasdang bat kadika kentien ka ba ong kumno u Jeremiah u ong ikini kentien kumno haklen nong ben kong ru u ong kumta haklen nong ka ba aru kasdang na kadika kentien kumno bat haklen nong ka ba saru kumjo kasdang na kadika kentien kumno kanong ba balakar khudo play la e no ya ka ha ka jing la ra u Jeremiah u kali ya ka ta jing kali ya ka ka belajar ya ka nong ba bat ka temple hakala nong ben kong ka khot ka ben kong kas dang ba ong kumno ba ka shong wei brio ka shnong ka bala ju dap na ki brio kala nong ba ar ka khot ka ben kong kumno ba try la tap ya ka khun ka sion daul o ha ka jimitar jong u ka nong ba saw ka khot ben kong ru kas dang na ka kentien ka ong kumno kala kala dum ka siar kumno ka siar ka ben la ba kala kala ka scam ba ka de ka kentien ka don ka jing ya dai bat ka jing em jong i hadu menta bon nap dang jong pi la se pi dang sa kot hap dang ki jing kali ki ba mi ya ka ka bala ji ha ka ri ki jong i ni don ki ne ki jing kali na ka benta ka em lang sa lang ni don ya ka jing kali na ka benta ka sen cha ka khadar na ka benta ka balang na ka benta ka yeng ka sam ni don ken ya ki ne ki jing kali balai try me sha ba kini ki kinja ha ka ba ki shnong ki thau ki kinja ki lenti ki sengken ki kinja ki yeng mani ki thali ki jinga sanglang kim don shu pila ban don ki Jingrwai Sngewsynei ha ki do no jong pi ku balong u Jeremiah ha ba pi pet ya ki jingjia ha ka ri bat ka jat ben riu ha ka perthai hi baro away Henry ka ba so tana la na pet na ka phang u Jeremiah ka long ba siam kut tang ha ka ta ka jing kali ka ba pen no ben siam Henry hap dang ka jing pat ka do no urung sha ka jing duai ka ba jar yaw Jeremiah la tip ya u kum unong yu thul pa jong ki umat ubadap de ki umat ubaya ma khamat utrai u Jeremiah urung sha ka jing slow tho ba ublay ba u shakri ulong ublay jong ka jing it ba ka jing isnei ba ka jing yai ne jong u ka long bam jukut kalong ka balai ka khot ka ba ar pho lai ka ong kalong na ki jing isnei utrai ba siam la bam do yangi da ba ki jing isnei jong u kim do ki long ki ba thamai man ka step ka ba kraw ko jing yai ne jong me u Jeremiah ong kraw ko jing yai ne jong me au blai what happened ka jing leng amen sem ki bo yo i ba ya kendo ka lenong ka basan bat ka bakhadu jong ka kitab ka de ka lenong jong ka jing duai om dai shi bo ko li jing ka le yo blai han re urung sha ka jing duai ringkat ka jing kerben ka ba scam
bat kadai kum taru yang iku ki para haka yeng ki sam ki jong pi hapdang ke jeng lang amen siam hapdang ki situation ki ba ki ba juat ke ba ngim la ban snow tolon naka phang kum upriu han rai kum ki ba ngai ki ba don ke jeng so kia haka men siam kum balong ujaramaya dongen rong sya ka jeng duai haki pulet ba jar jar Kariba iet jongi kadon kam ya ki brio ki ban pai shu utrai ha ka jing duai kum balong ujaramaya bahap deng ki jing jia ki ba bat ba juat ban snow to karibat ke jat men reu jongi kadon kam ka nya nga ba ya pi ban ya ba kbat jong utrai ha ka jing duai ki ba jar jar ha ka jing duai ujaramaya uong tu pen pai ma me yang ishame atrai bat tu pen thamai ya ki sngi jongi kum bamen barem kandiat ngin pele jumot ya kene ka benta jong ka jung tuai ka ba ujar me ya bu lang ya ki ba i kum bi ki ya pher han rei ke don lang haju uduai ya ka jing pen thamai han rei ong ru kum bamen barim ni tip ha ba ka ba thamai ka pher na ka barim ka tien rim ka dei ka ta ka jing so tho ba ka dei ban bret no ban bu jli no ki barim la ki de ki jan la ki de ki tiar ngi kwa ban buch ni no ada ki ki ba thamai bon sen ni ba si ki ba thamai ha ka jik han re na ka de ka phang ka ba jar ba yaw duai kam mut na ka ta ka phang ka ban bret no kam shem mut ya ka ta ka bom ler kam sho han re ka ba rim hang ni ka mut se phang ka ta ka ka ba rim ka ba kordor hadu ka ta ka ba phem la ban im la da klem makaเป็นทำไมอย่างนี้กุมบาเมนบาริมเป็นทำไมอย่างนี้กุมบาเมนบาริมไลท์ลีกิสมอประคานกะกะตากะบาริมกะบะอุจรมยาอุกวะกันวันเบียงกะบะนึงกองกะลองบะกะตากะบาริมกะบะอุจรมยาอองกะเดชะพังกะตากะจิยอมาดกะบะลาดุเนาะยะกะจินรังกัดจองอุบไลอุปายลังจองอุบไลฮะกะปออุจรมยาอุลาดุเนาะยะกะตากะบาริมกะจินดอนรังกัดจองอุบไลhang de ka barim ka bakordor ka ba ujaramaya uduai ka de ya ka jing don rengkat jong plai ya ka jing don rengkat jong trai la pen kan ria no na khmat jong ki ka kten jong plai ka ya thu na ka ne ka ki tam ka nong ka baning kong hai ba buon ki de khon ka ong ba om don shu unong pen ken ya ka ben sim jong ki la pen long kan ja ya ki la pen skol wat ya ki kam shem ka ba ja thai ka sa kut ha ka ba khim ka len ti om don shu u ba wan sha ka jing ya seng ba kan tang ka khardop jong ka baro ka ken ja ki leng do jong ka temple ki don ha pedeng ki jing no ben sim ki breu jong ka ki ya wat ya ka jeng bam bat ki la a ya ki ki ba internet jong ki ba ken yo jeng bam utaw nong pen tren u ba dei ban pen shat ya ka ben sim jong ki ula jingai no na ke hak le nong ben kong ga khot ka bakhat reu ujaramaya ong namar ki ne ki ngayam ka khmat jonga ka tu da ka namar ka taw nong ben tren u ban ban pen shat ya ka ben sim jonga u jingai nanga a unong pen tren shano medan ka jingli ka long balai ki pai lang jong plai ki du no ya ka jing don rengkat ka jong plai kong pa ben barem la da pi pet batang na kani ka kitab ro ka daw ka long ba ki du no ya ka jing rengkat ka jong plai ka de na mar ba kim don shu ka jing ya dai ka ba bet bat oblai ki ba bon ki jing palat jong ka la le ya ka pop ka ba kraw ka jing jak clear jong ka long hakir miang jan jong ka bon sen kini ki baro ar ki ya rengkat gem la ban yo mat ya ka jing rengkat ka jong oblai lam dang im don ki jing ya dai ka ba bet bat oblai haba ong kum ta ngi dai pat ban slow tho ba om dai ublei ba pet jangan obreu han dai ka pop kala pen ya klat ya ka jing ya dai hapdang ubreu bat ublei ong ka tien ka jong ublei dai da mar ka pop ka jong ki la pen ken rian ho ya taw nong pen tingen nak mat jong ki la phi kwa ban yo mat ya ka jing rong kat ka jong ublei pen bet ya la ka jong ka don ho show dan pedang jong pil asi ka pi snow ba pila do no la kham slam ya ka presence ka jong play ka jing em ka jong pi dan pedang jong pi ka snow ba pim yo mat shu la kham slam ya ka presence ka jong play pen bet ya la ka jong ka do chimat bo tra pen bet ya ka jing dai ba play kenapa on yo pen tmai ya ki sngi jong i kum ba men barem ban wan ra biang ya ka jing yo mat ya ka jing rengkat ka jong play ka balang ha ki sngi ha ka jing shakri ha ka riba e jong ya ka yeng ka sam ngi don kam ban don ka jing ya dai ka ba bet bat ublai
ka ba arpat Shapang kata ka barim ka bo Jeremia trang ka de shapang ka jing pen pau ya ka bor ka jong blai ka jing pen pau ya ka bor ka jong blai u Jeremia u duai wan ra biang hangi atrai ka jong pen pau ka bor jong mi habang ye kren ya ka bor ka jong blai ye kren ya ka bor jong ki kamba jong u ka jing em jong i habau Jeremia u yo i ka jing pen jot ka pat ka no baru ong wan ra biang hangi atrai ai ngen yo i biang ya ka jing pen pau jong mi ya ka bor jong mi Habau yo iya ka penjat ya ka Jerusalem. Habau yo iya ka penjat ya ka temple. Udwai ya ka Jingrwai. Kalau nong ka balai ka bakat pra. Bicara bayau ong ka bor jonga ka ladu no. Ba ka jing kmi lenti jonga na utrai. Ki pai lang jo balai ka por. Kim don bor syu na le bat ki ladu no ban yo mat. Ya ka bor ka jo balai hakum ka por. Kalau nong bedengkong ka dekat ka nyo. Ko maka Jerusalem hagi sngi ke jinjar bat ke jing shitom jongka ka ken mau ya ki e baro ki itnat jongka ki ma nadu men barim hakum kini ki jinglong jingman ki ba pen ki men sem ki ba bon ngai bon na Pyrton ya ka Jingrwai Sngewsynei ka da jong pi ken mau ki ki ba itnat ki ba le no shedian ujar me yau trang ban yo amat ya ka bor ka jong tra sa sien pat bon sen ngiru ka jing em ngela du no ban yo mat ka bo ha ka jing pen pau ba ka jing trai ka jong blai ka jing em ka jong ha ka yeng ka sam ha ka balang ha ka ri ba ka ja ban reo kum ba men barem shanu ka ta ka men barem u Jeremia yau don ka jing kerman ho blai kum tau du wai ya ka jing thumai ka bo ka jong trai ka ne ka de ka pen ta ya gi kum ki bangai ki ki si ban ya mak mat u trai ban ong trai wan ra biang hangi gi kwa ban yo i si sem pat ha ka yeng ka sem ka jong ha ka balang ka sinchar ka khadar ha ka ri ba ka ja ban reo jong ya ki kamba ban ki kam phla jong mi ki ba medang le ha ki ni ki si pen pau ya ka bor ba krau jong mi kum ba men barin ha ba u Jeremia yau duai bakan wan biang kata ka ba u tip pat slow scam bau blai ula ban le i kamba bat ka bor ka jong bau blai ule i ki kamba bat ka bor ka jong ka wei ki ngidon kamban sko tho bau blai pen pau la ka jong ka bor ba ki kampla de ha ba ki breu ki penret bat pendam ya la de hak mat jong blai de tang ha ba ki breu ki penret bat pendam ya la de hak mat ka jong blai ka ba ushabi shakatei ka jing pen pau ya ka bor ka jong blai ka don ha ka jing pendam jong ke breu hak mat jong blai ka kitab ka ba ar ke chronicle ko nong ba nyo ko khot ba khat sa ka ong la ke breu jonga la ke breu jonga ya ke bala khot ta ka kerteng jonga ken penrit ya la de ken duai bat ken wat ya ka khmat jonga bat ken pai no ni ken ti bo man jongki kum ta te kan snow na badang bat an map ikipap jongki bat an pen khia ya ka ri jongki kari jong i ka dan kam ya ka jing pen khia ka jong trai ban yo amat ya ka jing pen khia dan kam ya ka bor ka jing trai ka ba phla ka jong blai u blai un pen pau ya ka jong ka bor ha ba ki bre ki pen rit ya le de ha khmat jong u trai shu ka ta ka barim ka ba u kwa ban yo i se sen pat ka don ka jing ya dai bat ka jing pen pau biang ya ka boram ka jong blai u Jeremia habau yo i ka jing penjot u kali ka de ka jeng tang balai atrai kum no ka de ka la ban long ba me sha e kini ki e kinja kum no ka la ban long atrai ha re du wai pat ya ka de ka jong wai pen thmai ya ga atrai kum ba men bar pen pau biang ya ka borom jong me atrai ka de ka jing wai jong Jeremia ban pen thmai biang ha pedang kita ki situation ha ka por bo Jeremia jong Jeremia ha ka por jong Jeremia lo ba ki pai lang ka jong blai ki la du no ban yo i ya ka boram jong nong ba Jerusalem kim yo issue ya ka boram ko ba kraw ka temple ya ka jing itnat ba ka jing itnat bat ka boram jong ka la pen jot thiau da ki dong shon u Jeremia u duai ban pen thmai biang ya ka boram ko jong trai ha pedang u pai lang jong la seng la du no la seng ngem yo issue la kham slam ba ya ka boram ko jong blai ha ka jing em jong ha ka yang sang la do no ban yo i ka boram ko jong blai ha ka ri ka ba i ka jong dan kam yang ye kini kisngi ban duai ya ka jing pen thmai ka jong trai han rei ka e ka bo blai kwa khnang ban pen pau ya la ka boram ha pa pa lang jong u kwa ba ke pa lang ke luan ha khmat jong u ha ka jing ka la ka ba mot ka la nong ka ba lai ka khot ka ba sau pho ka ong do ngin yet do ngin ten ju ya la ke lente bat ngin pai pat sho trai ka de ka kubor ka khot sha ka jing ka la ka ba mot sa shi sen ngi yo i ya ka boram ka jong blai de tang ha ba ki pai sha ka jing ka la ka ba mot ka ba shi sha na mar ka ta
hap deng ki situation ha ki sngi dongin kam pele jingmot ban duai ko duai jerbaya ban ong wan ra pat atrai pen thamai se sen pat kum ba men barim trai ngi kwa ban yo mat yak jin ran kat ko jong me kum ba men barim trai ngi kwa ban yo mat se sen pat yak jing trai ba phla ba ka sang ti jong me trai ngi kwa ban yo i yak boram jong me se sen pat ha ka jing im ha ka balang ha ka yeng ko sam ha ka ri bat ka jat ban reu ko jong me trai to wa lam pat yang i sheme pen thamai pat sa chi sen ya ki sngi jong me kum ba men barim ublay un kerku la magani ka kubar na ka benta ka buram ka jong blay amen